kaburom bat ka jingo ngi ai sho belai ubelai jingi long badai ban yo kaburom bat ka jingi ro nga ai ku belai e je pi ki be e ki jong belai ki paralok bat ki para bangek be e uwei puwei ha ka karteng ka bathiang ka ba im ka badan bor jong utrai jingi bo ulang u Jesus Christ kene ka por ka ba menta ka dei ka long ka benta bangin ya duai bangin ya duai namar bun ki long kemi ne ki paralok ki ba fun ngani por la dep ki ba mat ka jing singusi ki ba don ha ka jing em ba ki kendu ha ka jinjar bat ki ba don ro kum ju ha ka ta ba ki shem ha ki jing ha ka jing em jong ki bun sin ki yam bat ki ya jaw umat ki la snyaw marway bat ki la snyaw kun swet hala ka jong ka jing em ka we nga kan tu ye phi ka we nga ong ye phi ko ki paralok ki lok baro uwei puwei ngin kersyani pi daga jing duai nang ne ba hang no fidon hanu no jaka fidon ngimla ban wan lane ban kendu dala de ye fi shino jaka fidon hen to shim ke ka kabu to shim ne kabu leng ba ka leng ba ka channel khubor ba bhaga ktin oblai leng ba ka video shim ne kabu bat ngin kersyani phi daga jingduai bat nga kentui phi long ka bala ha phi I ka video shim bat shongro bat la don bible na pedang yung pi shim ka bible ro bat shim talang hakane ka por bangin ya pendam lang bangin ya kersyani pi hake jingduai jong kane ka por ka fitip ka long batang ubelai unong yarap ega jing em jongi ngitip ba unu belai ubala ban yarap ega jing em jong pi ubala ban yarap ega jing em jongi haswa bangin ya duai to sngap ega ktin jong belai ka ong naga gospel jong yonis kat saulu nang de khot ka bakat pra ki kintin jong ga jingkular ga jong belai ki kintin bo belai kulari phi ki kintin bo belai kular ngi ye ka bau ong ba ngam e khun swet ye phi ngan one part happy ngap kini ki kintin bo belai kular ngi kini kintin bo belai kular phi la phi mat ke jinjar la phi kendu e ke jing a la phi don ke jing sing se la phi don na ki umat ki batu ne ke jing em jong phi mat ke jinjar to tip ke ne ke jing kular ke jong belai bo belai ong ba ngan om e kun swet ye phi u belai un om e kun swet dalalei re ye phi yengi ken mau ken ngak khmit sikilum ba nang no wan ka jingrap ka wan no try ba thau ke beneng bat ke khandel un trau tau u try bo belai ba thau ke beneng ke khandel ba to try ba thau ke jing em jong phi ulong bekloi bat ubala ro uban yarap ke jing em jong phi hau bru bam la hau blai long bala da ki bru kim la ban yarap phi blai la ban yarap ke jing em jong phi de te kadau ko long ka tin jong blai ka ong na gospel jing yonis khat sau de khat ke bening kang bang wat kiJingduwai ne ka don jong phi to ngej hau blai to ngej hangaro ai ba ga do nut chinga jong phi bangin ngej hau blai bangin ngej hau blai bonu blai bangin ngej ni kin jong o bangin ngej ni ktin ba kular uang wat kiJingduwai ne ka do nut jong phi ngej ni kin ba blai kular ni rukum ju uang ngan om e kun swet ya phi ngine duai menta jong phi ki be e ki jong blai ki khun ki jong blai ki khun ba suspa jong blai ha ka no ga jaka fidon to ye shong lang ha ne ka por ye shim talang bangin kersyani phi ha ka jingduai ha ka ne ka por bo try ba ka jing sup jing o kan yo long ha phi bo try un ya rap e ka jing em jong phi to ngin ye duai Abelai jonga ko try Jisu be jonga Jisu ba kordor. Medai Jisu utrai jongi rengyeng utrai jongi met ki mensim jongi. Oh belai jonga. Melong belai ba shlai ke jing e. Try ba dap de ke jing isnai. Oh melong belai ba dap de ke jing bha ko try. Medon ke kti ke ba krau ke ba don bor ko hasbun jome ko try. Ban ya rap abelai ke ki parlok bat kilok ko try. Ki ba ma de ke jing e ba kendo e ke jinjar. Ki ba don ke jing em ke ba sngew si ablai ba ko da blai jonga ko try ni khmit sikilom ba nang no wan ke jingarap kan wan na me ko try ko blai jonga ke jingarap kan wan na me ko Jisu be ya rap lem ni ke ni paralok ko try ke ba ma ke jing sngew si ko try ablai jonga ko try Jisu be jonga try wen no ke jing sngew si jong ki ablai ke ba ma ko try ke jing kthang men sim wen no ke jing kthang men sim
sim jong ki ko troy ba mat ablay ko troy ka jing khuslai ablay weng no ka jing khuslai jong ki ba mat ka jing jar man weng no ka jing jar ka jong ki ya rap ki ablay ha ka por ka ba kenta ko troy ya ka men snowson island ko pa ka jing em jong ki men kener ko troy men ra ablay daga kti bodan bor ka jome ko troy ban kta try hagi dono de khot met jong ko troy baka jing suk ka jome jesu on yo ban shin shar haga jing em jong ki try baka jing bha jome kan long ka jing em jong ki try ka jing e jome kan yo ban sub spine ki ko troy jesu be jonga try jesu badan ka jing pang ka jing shitom rukum jo ko troy ye ka jing pang ban ina jing shitom jong ki haga ker tang jome jesu ban nasarat ni ba no ga jing pang da hot mat jongke da ga jing jingam sna meu jesu la penkia eke try ker khui ke try rap lam ki ablay jonga try shim ne ka por ke baken tang it me ablay ni duai bat ngapa ni ne kerteng meu jesu hala kertaru de amen haba pila duai haba ngela duai ni ngai rukum jo baka jing khuslai ngin om pediang ke jing siosi ngin kentai ke jing jar barok ngin kentai ngin pediang ye kata baka jing sup jong belai kan yo long ka jing em jong pi baka jing kamen jong belai kan yo long ka jing em jong pi ai ngu parabor yo belai la pi mat kino ka jing em jong pi ai ngu parabor yo belai syiro yo try man ki por ki sngina maru belai ulong babha ublay unong yarap ublay ubala ban yarap ya jing em jong pis ngongu para boryo blay ai ngu para boryo blay ken mau ko kilong to blay nang kar khui pi ngenge utran yarap ye fi un kar khui pi baro na mata ka borom jing amen